Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ka Officers Club jong ka South West Khasi Hills District hapoh ka jingïalam jong u President u Bah T Lyngwa, IAS, Deputy Commissioner South West Khasi Hills District, mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïaid bat tam lane ka walk and pick, kaba long kum shi bynta ka jingïamareh step ryngkat ka jingtam ïa ki plastik na ki rud ki kiar jong ka surok bah, kata naduh ka office jong u Block Development Officer Mawkyrwat C&RD Block haduh ka office jong u Superintendent jong ka Fisheries. Lah ban kdew ba ha kane ka program la wan ïashim bynta haduh 300 ngut eiei. Kata naduh ki officer ba kynthup ïa u Deputy Commissioner ryngkat kiwei de ki officer na ki tnat treikam bapher bapher hapoh jong ka district lem bad ki nongtrei. Kane ka jingpynlong jong ngi kane ka cleaning drive ka ai mynsiem, ka ai mynsiem bad ka pynkyrsiew ruh ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki nongshong shnong shaphang ka jingdonkam ban leh khuid. Namar haba phi ïaid ïa lynti ha syngkien, lada ka long ba khuid ba suba, ka lyer ruh ka khuid. Te sngewtynnat ban ïaid kjat ruh sngewtynnat. Hynrei lada ka jaboh, phin ïaid kjat ruh sngew salia. Te ka message, ka khubor sha ki nongshong shnong ka long ban sumar ïa kine ki miet ban lum ha ki jaka, shi jaka ba sa leit bret ha kito ki jaka kiba la buh. Te kata ka dei ka khubor sha ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ Mawkyrwat jong ngi, bad ruh sha ki baroh kito kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren ha kane ka por, ba ngin maintain, ba ngin sumar khuid ïa la ka jong ka shnong. Ka ngur ïa ki ñiut ki ñier sha surok, sha lynti, sha syngkien. Ki ñiut ki ñier kiba ngi dei ban bret, ngi dei ban lum thup ha ka jaka kaba ngi dei ban lum. Te ynda la dei ka jaka, la ïoh ka jaka kaba la buh la mang ban bret, lane ban bret ïa ki. Te mynta la ban bret ïa ki, ym dei ban shu bret pathar sha lynti sha syngkien. Te ha kane ka jingïaleh cleaning drive jong ngi, ngi la divide ïa ki zone bapher bapher. Bad ïa kane la organize da ka Officers Club jong ka South West Khasi Hills District. Ngi don kumba 300 ngut ki shim bynta ha kane ka cleaning drive. Te ngi la divide la ki jong ki jong ki zone. Nangta kum ngi ïa ki participants la kiba shim bynta ha kane ka jaka. Namar kane ka dei kawei na ki zone. Te naduh nangtei na poh block office, kato ka Ïew area, haduh shatei shapoh Lait Lawsang, ngi la ïa divide ïa ki group, bad ngi la ïa pyndep ïa kane ka jingïaid lynti jong ngi. Bad ha kajuh ka por ngi la ïa lum ïa kito ki, ïa tam ïa kito ki ñiut kiba don ha ki rud surok.